Kawai ka trok khat arshaka ka bampat yu satia yu number jongka kabawan na kithain Guwahati la sakhi da kinonglet nongwan bakala kemding puk kendit kensan kate ka jingja kemding kate ka trok kadang suja ha ka step singi sajan jongka santarik ulber na ki benta ka kherdop lum khajna ka National Highway Authority of India kabadon hamau khanu Shillong bypass East Khasi Hills district ia kadaw 4 la bantim ha kanu ka rukom kate ka trok ka kemding henrai kat kum balayo lum jingtim hagane ka jingja klamdan kanu ka jingja ka basngosi ka ba marsen kemding unongnya bot unong bur jong kane ka trong kilami no napo ka kali. कैसा लग गया सर आग? ओ भैया किसे लग गया आग? चलते गाड़ी में? बाप रे बाप, ये किस पानी फेंकता है ना, बंद कर रहा है।